Kebeli pi baro ki ba ki baju sultan baju kesan yang song orang perta. Tinggi sokuen ba hadin kat kene por mo hadin ka to ka jichat mani ba dan ki babun ki beri ki kwa ban te spong jong ibat kam tam ha ba ki le i ki babun ki jing kan tho ki balam ya hadin ka ba la kol ka to jichat kan ba ka wi ki jing tho ka ba ni i kalong ba ba ada la kelan ya kan rem ka ban kong ula pun bena ba kat ba pun baik ya ka reservation policy ka kita wana sarkar bahkan sengit suaka kajung tungkam hadir pan kita giwang ba don lakran ngem ulah syak sukar laila sarkar bahkan ya sekemat bajung tungkam tinggi suka mang dia mengila kan di badan berban ngi badan kemudian pimatan ka don gajing kan thok ki babon mo kawin ni gajing thok ka ba ki la pen pa kolong pi kedra kan pi pen thain ya ka jubalak ba klak man pa ba kaman kong ki ba ngin num syak dari bahkan ya ke rukun dan kan bagam pat ya ke service policy Kerana pi kai kira ban pensai ki pai ba ko ban sai kan ni. Kubli shibon ya bapo halor kani gajing pinstam gajing fi ban ikan do ya ban kli ya kani gajing kli te kai ki bangadon ban pau kalau kai ki basu tuna yangi kun kinong lam haba pai ba urong ko pet nyawa mo baru pai ba ko ai gajing pensai ni kalau banai gajing pensai dan dah itu opor pa ngino ma ban priang ye ki jing thok ki ba to met ki ba kno ba kani ke ditang jing pen bit pai ba ka jung ba arden bat ka sing ppp ye ka tang ngino ma ban priang dan rei ni smutnat pat apa ki pai ba ki long ki pa pe no maka di kani ke bagi ju kai pai ba na ka por te ngino ma ban priang ba no ba ka de jing pen bit pai ba reke ai ke bangi don kalau nam ta ki pai ba ki ba kwa ai ke jing pen shai ye dan ban pen shai kum ni ba hot kalami ni layo kubor kibun ki playa mo phone ki play phai ki message ki bana pe ki lami sibon ki jing tho ba ka vpp menta kum no kala da kala ktien kum ni ten rei ni don banong tang kan ni ki pai ba ki de bante nak e ga daw ni prasha nai ke daw ni ong ye sarkar ba ka di ban sange ki jing thung kam namar ba hakini ki shisnam asnam ka jing thung kam ga jo sarkar kadai kabaka penengkam ya kata ka compensatory roster baka baka ta juri ki khna ka ju te nagata ka daw ni sothu badon kam ban pensange mardo ya kani ka jing thung kam namar baka sarkar ka apply le ni ka penengkam da ka compensatory but ya kani ka temru ngangi datang ka voice of the people party ka penengkam ka bai I ya kani baka sarkar hakini ki khindiat snem shisem asnem kabakta kabaparo ke kren ni roster de namar baka penengkam ka compensatory dan tarang niyo ka di ban sange te baka sarkar kala sange ya ka kam thung kam ka to por bang ya kala sange te ndrei ni sopu adien jo jing shat kan ka sarkar kala minjur ban thau ya ka expert committee bat ban review ya ka reservation policy te kan di ka process kan simpor te ki bondu ki papen so kunu ba arden ni chupen sange lo di kam thung kam mo kan ni kala bakta na ta bang ka shom ka sarkar ban step ban review kai ke baka sarkar de la pun semua baka sarkar kanum penengkam show da compensatory roster pila da penengkam show da compensatory roster temut kam don jing kata tingim don nong rim ban super syak kum ki bri ke stan ki bri ko da jingit ke haba kam don ka nong rim nyimna ban shulong rigid mo la ni ban shulong tang bagina kren pa ba namar ni haban su thu jayu pring ki katu ka ni sing naga sing ke bangi ong bat hadu menta jayu kadon ka bukum kata ka development ka baka sarkar ka sutu mna ba chupin sange ta ka daw la pen so ba kinum le ta ka compensatory de de namar kata ka daw ngala pen pa ha ka tu jing kren jong ha bangai kedu I ka tu ka ngot ki no tho khobor mo kam ka press conference ka bangar khot mereka di jang khat ngale don kam assembly kidan ki press ki bakwa ban ni ki kwa ban kli jing kli tang lai kendo iki bat ngala pen pa ya kata ka jing kren ka jonga bat ngada penon kam du I kintin ni ya pet kan kamu yu kan ni kintin ni pet terlada kata kan process of recruitment kalong mo kumba kalong mensua compensatory yin happen yang persya dan dai lada kal abek kal aya be kum ka policy mo kumju kumba ka jia nim don nongrim gen ban persya dan kata raw ngakar pa di pa ba hoi phide ban kli jing kli kalong ka badai tamba phim dai ban arti ni ninum le ke ba syukuri pa ba badru ki pa ba ken happen tip ba ka vpp kan happen yang persya ye shibun ki seng sang ka thayang ni mo
kibana ka jing shete ka jukila CPE ka jing kran lamur ngala banong jiki babon gini kisni bat ki ba pengo yu pai ba babon balang ni don shibon ki nongele persya hakani ka lempung ka jingi haka politics te ki hapan huseru namar ki lingba kani ka jing kan tho ni lapsai ba don ki be ki ba kamang hanu ki ola ban khruit ini ban hanu ba ola ban persutu ba klai pai ba ne nagale ka jing kum ki nongelam ni don ka jing sutu ba nimla ban nong ki ba kim jingmun hapa ni sutu ba kata ka e ka bangi ni yeng persya mo ban persya ya ta compensatory roster kanum trekam te kam dan lenti te na kata kata ngiong nimla ban su persya ni semua di ban ailan baru ka kentien ka bangi labo ni pet ini pet ke macam talada ni ba kata ka jing khat ka ni si kalombian kum hakini ki sisna masnan ki ba ka no shiliang mo khambun ka lech ki ka ro ka wan duna sing ni na ta ni hapan persya ma kam long ka badai bangin sya bakin penan kam compensatory ba kani ketika nomrim jo ka party ke jing Kapur ba pipin brag do ba bandawar so bakan sengar bulu gitu kan. Kita don em ki mo let's see kisam lag ba wa ka man jam tu lag application ki ba funi pi let's see ki ba par ki ba pen pa ba ka let's kan ngom ki ba bre ban le ta. Kita pi sama to ko. kemri tangi samla ki bun ba ka jing persmo na kata kalian ba den de pin hab hi ban perkhat mo ni super sha pe kom long tengi pat ha ka tu ko pon ni ong be em namar bangi sutu kan kata ka shonga ka soka te ba ka sorkar man ta ka persmo ba kanum apply shu ye kata compensatory tingi so kala biang ni ba ngin alat kan mo bangin persya namar ba ndei tak silen kum ki nongelam ni hapan snap baro arleng o uniu pai ba boyo sngo ye ka jing ong ga jing ba nginum sha ka sorkar uyo sngo ye ta mereka ni pat ki pen so ngi ba hap hi ban kan da koi kala ndi ba chu phang sa ka don ka bakum kata te bangi so thu ba ka ei ka jing thu ko jing ka biang kanum kta shu kanum no shliang shu kum ba ja ha ki system asnam te ni so kum ki nongelam chu pa tingi dei ban ala ya sorkar ba ga ju por ni pek ke ni pek na kata kata ni ba ni pek ya kata ka rukom khot kam jo sorkar ni khlem ong ba em le le kan abyang mo na dong shedong ni pek mangidon ya kata ka jing so scam ba ka sorkar ka so thu ya ke ikamat ka bangila ra Oh, mesti na wa team star mo kana so ba hadi berara ka kabinet kan nona eduka system ka research system ka ban. Kai gani studio ya rubutang ya pat i kata ba wan ra usuk. Kadang kan ka pentip ba kan ka research system ka thamajan ya bi mo pi kan nim ya chwa ta ka company. haka ka kum ka jing pentip chini ke nang alam jing ba ke nang alam ji ke bale haka meeting bane kren kalong ba ka sorkar kala pen kre khanang ba kanum don shu ka le si kata kom thungkam ka ba no shliang ka ba penang kam kata ka compensatory te ka ba kinon ra ka we ka om ka ba thamai bari kani ke babon pen smo kata ka meeting ka de istam ba ke issue ke ba ke ni shong biang kata ka meeting ka jongki te kat kum ka jing smo thu shai ka jong ni ba ke limba ke nong alam jing kalong ba lar ka sorkar kala penbe kanum don shu kata ka jing kata kum kata ki kisem ke blada ban ha ju por ka jing pen ke ban review ya kani ka reservation policy karang ya kena kata raw nyimla ban shu bat perking ya kata lar kam don kanong rim ka ba shai ka daw ka batina te mata ki pai ba kenap su thu shai ko mga keren biang bali mi khang namar ba ka sorkar ka penan kam ka compensatory ka bamut yun nam takitu ki ba wa daw se yo kim su thu ka jimot ni compensatory ka mot ba ka sorkar ka khlilut ye ki jingduna ki post ki ba ki para garu ki jing mo kema ban pendap kan Rugi san oh fos na ki sampos na menchua kan te ya kata ngimsha te ba pen sngoi ni ba kani ka jing yeng ga jing ba nagalen ka sorkar kan penon kam chu ya kata compensatory roster te ni so kala beng ban ba ya kata ngin tak apan pe on da sorkar kala ho ni hapan butin te kam de ban ong bangila kelak tin re kan haplong ka kum ka jing kala mo ka development ngila nang jayu hakita ki sni ki ba ka VPP ka dawa ba hadu menta te ka de kata ka bangi ni so di ban island ka sorkar ka ba ka sorkar kan num penon kam chu da compensatory roster